Ka West Jaintia District Table Tennis Association ka la pynlong ïa ka One Day Tournament 2023 ha Kiang Nangbah Stadium Indoor Stadium ha ka shnong Ladthadlaboh, Dongmihsngi, Jowai mynta ka sngi. Ha kane ka jingïalehkai la wan ban ïashim bynta da ki 32 ngut ki samla ha ka under 16 bad ha ka men's category. Ha ka jingïakhun final jong ki under 16 boys singles, u Korban D Khongla u la jop da kaba pynrem ïa u Kermi W Luwait ha ka score kaba 11 la 5, 9 la 11, 9 la 11, 11 la 6 bad 11 la 8. Ha kawei pat ka liang, ha ka jingïakhun jong ki men's single, u Erafel Dkhar u la pynrem ïa u Dionysius Chulai da 11 la 6, 11 la 8, 11 la 9 bad 11 la 7. Ha ka men's doubles final, u Erafel Dkhar bad Dionysius Chulai ki la jop pyrshah ïa u Rabin Passah bad u Muni Kynjing ha ka score kaba 11 la 4, 11 la 9, 11 la 9 bad 11 la 5.